Muslim jar kawan singa odun singa jar bangga singa odun Muslim don bela wan singa lemda uppa ukring yau Jing trang ba shir hem jang kamen sim jang ngayai duai ker pan yamin kamen shan jing snyao ha do no da jang Ka jing e jing ker men jing Ku shan jing ku slai Ba shi sha ya ka pong Ba ka man sem ban he ba no Ka da ya su pun jing Bye.
Yaka pertei. Ai bagi dong pertei jong kaban